jet tapi chanu ngin wana ka jing mentoi chanu ngin wana ka jing mentoi te hakatu ko dukom te kapan pat sisa kenya ka ya ka senchar ka I like to refute here. I like to refute here. It is not correct. You'll get your time. No, it's not correct to say that only those MLAs who are in the ruling will get development. Namar ki MLA ki ong kas. Namar ki mentan MLA ki ong i pastor ila ong ba shong ha ka jing start jong ki dong mi khmat. Kiban wanra ya kan no development in the area. Sir, saya kapon long kipor no, but no, you directly targeting the party that only the ruling people, ruling MLAs will get development. It's not true. Come day. Ngaku aban berap antara ada pisah. Ngaku aban berap. Namar bai ba himaru idon lah ke jong ke opinion bai ong ba nagabenta ke development. Iba Manuel ru Iเป็นภายในก็ตาตินเรย์ง่ายชิมเม็ดกุมนองสองสนองเก๋ก็บจ้าโมวัดละก็ละจุจ่าเต็งรู้ก็ลองก็บ่มก้อยบ่มขี้ก็บ่มบ่าอย่าก็ดิบ่อย่าก็ดิโมคราซีก็เส้นชาติขนาดกินนี่กินลองกินอยากขี้บัดหากนี่ก็จุกมันตาเลยงากว่าบางทีไปบ้ากินสมทุบางยิ้มได้ชูบันงบ how ตา MLA นะก็ MLA ก็บ่อุบองบ่namar bang aqua development lekin tiap no seni namar ke history ru kan itu ingi kata ngila ekrana du ko pasdang bahaga jela ke jungi kam dei su ko batmai khandai spa nyu pnyo arpu artri ko February ha ga jingelang ke bolong hamadan cricket ke Indira ke prime minister atau ko Congress ke ong ya ki MLA jungi hangni baro ba sobhawan ya so no but ke Kongres na ke benta ke jing bha jing miat ke jing roy ke jing san ke yo ke kot jong ke jela tinrei down the line san pos na menta hangnu ke jela ke jungi ke poi in terms of per capita income ni the poorest in the country in terms of human development index we are at the lowest in terms of education we are at the lowest nang tam de tang ka Congress mo hakiri ki Kyntiap por sa BJP ru kong ai ngi singin senchar hap ai ki ban senchar ki ong mo ba san borli ong do buram yong san minute ngi na ILP ka pam na long kata nang ta ngin wan ra lu ki development baro kata te ka pam na long pi gumne pastor ap ngan put bangin ong ba bangin penyeso ya ga jing Kyntiap Seng ba ga development ngatrai kan kelumar bat ki paj ba ne kim dei su ban piang ini ki kentin ayu aba piang na tu parti so bane saya tu parti da pimne da pi kwa ban Kyntiap Seng ngandang appreciate u ba danggo u ba resign re-election ngandang appreciate da buram I pastor no da buram I pastor ba hi panelist hamne pi kalogum ne nga su thu ba kini ki laingot ki MLA ki ba phet na ka Congress ka NPP Omdei baki shu pet jendat klem da kenjok tin ya ki nong kersan bat iki leader jongki te nganget ba ke ege ba kini ki laingot MLA ki lale da ka jing tip briu bat ba ka jing khot ha ka jing shai jok partai ber ko we ki la lum ya ki nong kersan iki leader ber khot bat ki layo jing bet ba okay ya chakmat kata ka long ka jing tip bangayo bat ngada yo snow ba ki lale ya kata ka kam Omdei baki pet ri, omdei baka MPP kalakit bak yaki shano pak sain ka kot, lani siu ka pisa ho kan ni sarung changi. There's no poaching, nothing. Te ngang squat long sa kaway, amo si kentin mo sa kata kaway mga ong ba pi ngadei ban pen scam ba kani daka jingrung jong kini ki MLA. Ngut shwa, uba paidang ba Gavin balegirung. Kini salangut balegirung baki yo I haka leadership jong Conrad sama kani ka sarkar jongi kadang kieu dang kieu te namar kata lese kiro ki ko abandon bentar to be part of the government for the benefit of their people. Okay, shkwa belong Kyntiap mo ha ka to ba pi ong pi ba kini ki laingot ki nong mi khmat ki la de ban lomi ki nong elam ki nong kersan ki jong ki shopping shimi kan ka rai mo Henry kat kum ke jia kren ke jongi ba upat ba jong ki tu ki constituency ru namar ki di pat ba ki ba vote ki om de tang ki tu ki nong elam ki pat ba ha ki ba bun hi na prej ki pen pa ka jing snow ka kumbi om le jing shayong makim tip ya ka e ka ba ki le ki ong menta
idan iwe kong na pemahati bi ong ngabar uskat tanga Krishan ke Kongres handai hadin pada ile kemudian kadu na gaji Krishan longam la mas muthu lada ki ong bakila consult ikini ki voters ki jongki la ni ki non Krishan ki jongki in what way kalau gumne ke kong sap nang subatai fi menta toyetu yang ka we tang shu yo snow ya kata ka khubor ba Gabriel umot ban rung no ha ka NPP kumno the next day ka block congress kala alung kala ajit leader away. You tell me there is something wrong in the Congress party. There is already a faction no, in the party. Kaju kalong homesning